Bentak si Balangka Apsau Turik Naitung Aja Apsau Kanyo Trip Youth Council Nongdri Unit Kabaha Papo Nongtrai Circle Haka Jingelam President Spailen Wanyang Baru General Secretary Samla Kit Dorwell Karsnar Ringkat Kisodar Bat Secretary Nakilai Shnong Kilayo Banit Pet Yaka Sub Center Nongdri Kabaha Papo Kajingpet Jaka CHC Riangdo West Khasi Hills Kaseng Kala Baka Surok Kabadai na Nongdri Shadow Kani Ka Sub Center Kabadan Kumba Shi Kilometer Shiteng AA Kani ka surok kamlong kababahawat ki kali he, kali red ki arsha karu, kimlai ben poi siya kani ka sub center. Kirang ba sinong ru, kilapan pao ba kila letbu city sa office PWD, la RCN hunray na kalyang ka office ka skap jarjar. Kinong yalam ke HYC Nongdri Unit, kila yo ru panyakran bat ki asha, ki balaya thu, banadu u arajar katway, hadu kini kisingi ki mat jing kamtam kinong pang, ki ba armet ki ba kwa banit shimdawai, let sumar bat let kakulung, hakani ka jaka, Henry ki do men sim no nakadaw, baki haban ya daka kejat. Kumta nakaliang kaseng kila karpat, nakatanat PWD Road bakan Shimkia hak bedai bakani kabenta, badru ka karpat, syaka Health Department, bakan milam ya ka jing jong kani ka sub center. Juru syau MLA Maushin Road, uba Methodius Dakar ba unya rab lem ha kani kabenta, bat ka karpat ru baki day ban kentiu no ya ka ka sub center, syaka PHC. Ban page ban yuk jat hi hakane ka shop center nak banta ka jing jong ti pajba te habang ngilap hakane ka si ba sibun ki ba yahap sepang kane ka surok sepang ki pajba sibun ki hadu ar puwe sinong ki bawan hakane ka shop center kinong pang ro kibun ki ba armet ro kibun ki kena ki bawan sim dawai man ka singi kibun Andre ha kajing bom don jong kane ka surok ngi kaseng ngilalap sibun kibom biang te ngilayo keliru sya kinos yo kren bat kinos mentakasi iong ba makiru kistom aba kitier haba kilit snong haba kilit sano ru kihap kit kipla kibahe kistom namar kakali kemlat hadu hajaka te nakaliang ka SYC habang ipek menta kadon ka surok kumba kilometer siteng lane ar kilometer duna kalak bandai kata te nakaliang ka sing kadawa na ka surkar bahkan pentre no ya kan ka surok naka health department ru ka subha ban pensingolem saka PWD nang ta nakaliang ka SYC ka kerpat ru ya ki politicians kamtam ya UMLA jong ka motion root konstituensi namara kumba ukular yangi man kapor hakapor swa election uset ong ban penroi swa haki jaka kendong henrei hadu menta kamtam kane kasinong jongi kala he katne henrei ngladon ka sub sentar hangne henrei hadu menta kane kasuruk jongi kajing jongi kadai kane hi ka sub center te nakaliang jongi ngidawa kamtam UMLA jongi baun lek pensawalem ya kasur jongu sapu PWD nakaliang kaseng jungiru menta kasing wan hangni nang ta hakinya kising hing salekbu jingtho sapo PWD sepang kane kasurok jungi nengkong ai ngasno ban ai tulai ya di media angkat bat kini ki seng balang jong kaseng HYC kumjur sardar jong ka dapor bat mobil kiba ya donlang akane kapor ni penpau ke jing si ngakum sekretari jong ka dorbar snong nongdri adap ke jing si haba pek pada abi adai berkani ka surok ba yait leng bana nongdri ke sop sentar kala sniu palat te nakaleng jongi kum ka dorbar snong yal ai ke jing pentip sa kabadai bentni ya ka PWD road ngel ai ke jing tho te la arsin ngel ai ke jing tho tre hadu mentar keempat sanction ai teng pat ki bor ki badai ben pek men khmi ya kane ka PWD road ngel kapat ki bas ngfa ban de sim chalam no habe dei patnika surok bayat sop sentar te ngel kapat na keleng jong ki PHE
ong nagaleng kepat nagaleng jong ke siat siru gede ban yarap lem ban pej ban kmi na banta kanika jingsniu jong kanika surok andai hadu mentar kanika surok jong kisu galong tang ka surok kendau watang banyaj ki kaliro umla handeng kepat ki ba lakumo ro coba ban ai ke jing petip haka hidup di Ka EF na nenam sab sentar nong jeri ngala trai lapli la chpos nem me kene ko sab sentar ngala trai kumba chpos nem hi nong ta na pe je ki arpu tili kisnong te ga jing sem jing jongi hakane kaliang jo kane ko sab sentar dei kawai ke dei kane ka surok ba kam da baha kane ka surok ban like kali ban like kinong pang khamtam me ki ba armet kecem jenjar bahan mar bakam like kali ki sulai tang ki trok ki ding kum tu kita ki kali ba rib ki kali ki ba yai kinong pang pat kam la ban yai ke jing sem jenjar kata kawai haba kinong pang ki wan ki pan pau ba ye kata jing sem jenjar kam tam ki ba pun ki bala dab bala ki ba mut ban wan kha ki ong ba ngi sem jenjar ban wan kha sob sentar lamar ba kelenti ga sniu panyat de kejar ro umla pansong na kalilo ru kamlong te kata kawai kalong kabasem jenjar kane kata yau hi don kawai ka long kimi ka bawan kha ada kam don kali kala chuan ya hi daga kejat ban poisa du sob sentar ban kata kalong kimi kala khai hapor balik phai ro kaya biang daga kejat lamar ba kam yo kali kam like surok ka jingkwa jongi de kalong ba angkwa ka sorkar lane kinong mi khmat senga ban pe khmat lem ya kane ka sob sentar nong jeri nang ba kalanti ka surok ban lech sob sentar kan long ka ba biang ka ba bit bha nang ba kinong pang kila ban yaj bha khamtam mi ki ba wan kha namar ba bun gi saj ut ki saj nam me kata kalanti ka surok ba kadangi wan satu ngi sem jinjar na kata kadang karpat de kinong mi khmat ban ne senga ban ya rap lem ban li kalat kalanti khnang ba kinong song snong yo kane kadong kathan jani kila ban suk bha ban lech chim dawai